jingpule na kitab ïaishah nongya thu lupa nong balai pho khat khandai hadu arpuwei bal arpulai hadu arpu hendriu the shisha ko pait benriu ka zion ki bashong ha Jerusalem phin om yam shu on zele sbun yepi tang shu yo sngo ba phiyam Maria yo sngo unsa jubab yepi wala utrai ula pentian yepi da ka jing so sat bad ula pendi yepi da ka jing lanan penban unong hikai jumpi on ong buri shu but pin sa yo I da lagi khmat yelau nong hikai kishkor jumpi kin sa yo sngo ya ka ktien ka bakren na shadien jumpi kani ho ka lynti to yaj naka lada phiyaj bakla shakamon nisha kadyang utrai unsa ai slap ya usumbai ba phibet ha ka khendo bar ka khendo kan sa pensi so haban da jelle hagada ka sngi ki jinri jongphi kin sa bam phlang ha ki pentha ki bayar ki masi dab bad ki kada ki balur ya ka khendo kin sa bam da ulang yap ubashyam andala kin ther bha yu u da ka jingkhat bad da upro haman la ulum ba ubakinjang bad ulum red ubajrong ansadan ki wa duit ki batuj shat hakata ka sngi jing penyap ka bakraw hakaba ki ying pa ki dulan ki khellem tiubnai unsakin jat jingshai kata ka sngi bar ka sngi kan sa phirnai hinyo sha lakat hinyo ki sngi shisin shai hagata ka sngi bau trai uta duwai ya ki jinmong upat jingU bad upenkot ya ki jin an biang na udieng ka wot jingU ktien jong Trai kasam shispa so punyo khat ibai hadu andriu alleluya shisha kalong ka babha banrwa ya ro ya Blei jungi shisha kalong ka badai ban ya ro ya Trai ubate biang ya ka Jerusalem ulalung biang ya ki Israel ki bala penring kang par upenkot ya ki bapat do nut usop ya ki jinmong jungki upentikna ya ka jingbun ki khlur ai kerteng artat ya ki baroh Trai ulong ubakraw bad upadon bon om la thau ya ka jingstat jungU Trai ukentiu kerdan ya ki red kirya penhyar kerdan ya ki riu bomman ka gospel katkum Matthew kalanong ka bakhandai gar khot lai puson ter bad kalanong ka shipho gar khot iwei san hadu pra kumta Jisu ulalet jungo ya ki nongba bad ki nongred keleng saudong ula hikai ha ki sinagog jungki ula yalap ya ka khubor babha jong ka hima bad ula penkot ya ki brio na ki jingpang bad jingkro harukom haba uyo I ya upat ba ula sngolem ha ka donut na ka bynta jungki na marba kila sosat bad sa rangli lokum khunlangbrot klemnong sharai kumta ula ong hala ki senran ka jing te ka bun shisha henry ki nongtre ki khendian to kirpat ya Trai ka jing ba unpha khambun ki nongtre lum yela ka jing ai Jisu ula khot ki khat arngut ki senran jungU bad ula ai haki ya ka bor ban be ya ki mensim bomman bad ban penkon baroh ki jingpang bad ki jingkro Jisu ula pha ya kini ki khat arngut da ka babtha kumne wat deit ha kano ka than gentle ne kano ka shnong Samaria henry pindet wan ya khunlangbrot balaja jong ka ying Israel khi leit bat to yela ka hima Blei karajan tupen kot ya ki bapang pen im ya ki bayam pen khu ya ki ba sanyang lengkun be no ya ki ksut philayo phiru to ai ka gospel jong Trai